mynta ka sngi ka sample kaba ngi la dep shim bad kaba la phah ban test ka long 3207 ngut. Nangta ka report kaba ngi la ïoh kaba long negative ka long 2883 ngut. Nangta ka report kaba ngi dang ap ka long 311 ngut. Bad kaba nga sngewbha ban pyntip ha kane ka janmiet ka long ba na kito kiba la ïoh pang 13 ngut, kiwei kiba la khlad noh bad 12 ngut ki la ïoh ïa ka jingkoit ka jingkhiah kaba pura ha ka met ka jong ki. Bad nga sngewbha ban pyntip ba ha kane ka janmiet ka long ba na ka liang jong ka jylla Meghalaya jong ngi ngim don shuh ka active case haduh kane ka khyllipmat kaba